Ka New Hope CLF Multipurpose Cooperative Society mairang kelapli ya ketrap aibun ni breastfeeding hot hasnong mission mairang benta kasngi. Ka New Hope CLF kelas na ya ketrap aibun si benta ban yarap ya gilong kemi kibedan kun bakin la ban aibun ya kun jong ki habagi wan sim dawai hagi klinik ne habagi wan siaw school kun ne habagi wan siaw sehat omman su aibun lengkrang halenti hasrok ne hamadan hamadia. UGRDO ka block office mairang ba GC lengwa wa play kan ke trap aibun ha ka jingdon lang soda ka sinong mission ba Bertisa Rani ka chiperson ka New Hope CLF ka kong mayanta karjana BPM ka mairang ba bis emre ki khot ka CLF rengkat kiwe ki ba sya khot sung ba ha ka te program uba GC lengwa ong ba kan ka trap aibun kan dei ki jingmento ya gilong keme bat ula kentu ya gitu ki bawan na jan ban na jingai ban pendon kam ya ka na kamunta kan di tumo ula ong baga sokar ka pentai kam ya commission 1000 day ke bamut bag hagini ki sngi ki kun ka kami ki dai ban yo ya ke jingbam ki batai na do badang pun hado bandakha. Trisitom di nakajeng ya minat kajong pi iway pa iway ibala ban penlong ya kani mentakasni ti kani ka breastfeeding hub kalong kaway na kita ki innovations ba let's say kuminin nga la ya tho khana kai ba mo la shay kasi kandan kata kajing play ya kata ka breastfeeding hub ti bon ki breu ki lingwa nomar kani kadi ka idea ka ba fair ba nomar hapo Meghalaya nga try 4 don mon pajudan aku mo plak let's say shaway kimpayadan dai ti kitaru kila long lingo ang kabamut yu mo kata dai kata ka breastfeeding hub tingo nga ki SHG ki A ki basini ki long perkhat kham syakman ki ba let's say mo bonsen ki perkhat tay ka livelihood activities hendrai ngapet por mangarong nga ka office ka jompi ngapet ki priorities ki jompi ngi bakadan ka health sanitation but ka nutrition dai ka priority jong ka kasi alam ti kumta lingba gitu ki priorities la ban penwan nya kani but lingba kani ru kalong kaway ba lese kala ban address ya kata ka bagi ang ka stunting dai nomor kata ka stunting hapo ka jela bro kaway kadang ka study ba hapo West Khas Hills katuga por dai ka mayrang kadang hap ka West Khas Hills ha gitu ki por kapag baka may ka West Khas Hills bro kaway kadi ka ba hetab kata ka stunting rate kata ka stunting rate kamut kajing long duna ka rinyeng habayaday bat ka snam mo ti lingba kata ka peni ba hapo West Khas Hills tutup lang matay ka Eastern West Khas Hills baka he ba kata ka stunting rate ti kata ka stunting rate balay ka he kamar babunsin kata ka baong ka nutrition hapor baki kena kidang red kimi obha dai ti bonsin si ong ba ya kani kajing ay bun yiki kelung lese hadin baka bun ki kimi lese nomor bi habibe skiling ka ki habibe siki jakatray dai kila ban ay tang hapo artayo ya ka ay bun kumto bat hadin ki ay no sadaki way ki way bat ki jaj supplement dai kila balong du powder lactogen kini ti utu long bas niu bah mo namar ba hadin bakai kelung bunsen habdi ban abit tang da bun kemi hado nreu banai ti kani ka initiative ka de ka way na kita ka ba lese ka bala ban penwanra ya kata ka change hapo kani ka mayrang ka block ka jongi hapo ka district jongi baro ka way but kala ban yarap ru na benta kani ka 1000 days kumba baro kinong ya keren ki ba hakmat jonga kila ya keren bat kila ong ba kata ka 1000 days kalong ka ba kalong kabakong sanha nakabenta ka kami bari ikhna namar ki ang sandai panay kamot arspa nyo hoski par ba iklong idan ka kapo ikbe dai bat sa lay spa 100% sngi bat lay spa 100% sngi along arsnem along nyo spa sngi bat nyo spa lay poski bat arspa nyo po kapo kami siya jarski Halo kene ayo banikran ya kecepesan ya New Hope CLF Multipurpose Cooperative Society kakong mayanta khajana kabaya tu ba ka jingmut halo kani kadai hadin
bak jio iya kilong kemi ki bajuan sim dawai nagi klinik bat ke wawan syaki school bawan syau ki khon bat chayau shat kim don jaka ban aibon ye ki khon ki ti jong ki bat ki hap ban aibon hamadan hamadia ban nakani ki jio i ka don kam ban bu i ka trap aibon bakin yo ban syong aram bat yada na uslap kal na kasngi ban aibon keluj ya ki khon rit jong ki kaya thu bagani ka jaka kan play man kasngi na du ka pol shpe je step adu sa je janmit bat baro ka ban wan ha kani ka jaka ya ka new hope seal of multipurpose cooperative society steng house nem aja arpau bat kidan pratli ki village organization ne ki biu bat chispa pratli ki self help group ki bahab hapo ka jing pai jongka ki kam ka society kalong ban ai jing sakri ya kilong kemi kumju ki self help group kum ka jing airam ka jing sina ya ka jika sa kilong kemi armet bat ki we ki kam na ka benta ban kentiu kam tam ya ki kam ki bade kilong kemi Terteng jonga kadi kong mayan takar jana ngade ki chairperson jong kan new hope CLF ngila sedang ya kan CLF haka apply tarik Februari nado usnam hajar arpo de ni don pratli GBO haka ni ka CLF but she's pa praki SHG but kakam jongi ka kum ka CLF ka bangi ngile kalong bangi Airam yaki SHG ki member SHG ki badon kam ban shemekaram bat kibun kiwe ki kam ki bangi ngile na liang jaka CLF ngidon ya ka we ka transit home ka ba ni pendon kam na ka benta ki long kimi ki ba armet ki basa saki jengai na ki jang kisnang bat kapor ka baki ki dei banwan ban yo kunlong de haswa bakin kiba sa kan sengai haka jaka bikin lek pai saki yeng ki jongki saki snong jongki namar ka along kam jengai tingi nakaliang jong ka ki doktor pat kil paksa ban bakin sa mir apo ante apo ka transit home ka ba nakaliang jengi ka CLF ni pek ni jengo ni aibam ni pensat bam ki daki CGHA punta kan kumang labatai bangi don ya ka transit home Aka transit home kadon hang teh ha po ka sibil rem bamiswa kalau along kam ka jengai kembali kilometer na po kadang berapa pelong yang ini nak kaliang jangki SIS di sektor di bala ai musim ini nak ya kesialah bangun sena ya kanika breastfeeding hot namar ho an yo I ya kajing don jangki long kime kamtam hang ni don hang ni kan di sekolah di don ruki klinik ki per nang ni hang ni hajan jangi maka don ruka yau hang ni station hang ni hajan tingi yo I kan baki long kime habaki wan ban ba iki kun ki jangki ki haban aibun de ni yo I ya kata kejengron kam bang ni dai ban bu no ya kanika breastfeeding hot hang ha kanika santar kejengi kenang baki long kime kin yo ban syong aram kin yo ban syong bahan namar kala along ka ba idai ba ka ba yada na uslap na kala er baki long kime kin wan ban syong ban aibun ya ki kun ki badang ret kejengki kadau jongki long kimi kiba long takaden na kibam ba kidai ban bam ha kanya kijing bam hakapor nadu ba kidang sedang ban armat kidai ban bam ha kijing bam de ban di ha kijing di na kabenta bagi ba hadien ba kilakai ki kun kin yo ke kita ki kun kiba ki kidang ka kin yo kanya ka bun na ka keme ka ba long ka kadawai ba na kabenta ki kun long kibadang nadu ba kidang ka hadu ba kindala he kino ki la banwan ani ka por ban play ka long na do shipo baje next step hadu saw baje jan me kasni man kasni nakaliang jangan aku ban kintu gan jaki I parasnong paratau ki ba ya ki ba yang nang ne ba ki ba yo iru ya kani ka breastfeeding hot ka ba ngila play menta kasni ngi kerpat ba ngi kintu ya pi ba lada pi yo I pila barwan rong hang ni bat ka play hang ni ya baro kat ki ba don kam banwan hang ni